Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Joint Action Committee Motion Road Area, hakas potrek unaitung, ki lalu ka jingalang, ka bakirki hariang do Motion Road Civil Subdivision, nagbenta panikran halor ki babun telikimat. Ka ni ka jinglum jingalang, ka GAC, ka dairu hadian ka jingmi, jongki kendrum kendram, kumbala pau perthai, lingba ki lat pathai kubor halor ki kam sop-sop, jong kaseng HYC, WYF, bat HANM, ki badai, ki seng ki badan lang hapok syatri jong ka GAC, bat ru halor ka jingweng dikhot no jong ka KSU na ka GAC. Kumon chupai dien biang haus nem arajar khat khandai kala don ga jinga persya chu pat ba bat kiseng phalang halor ga jingjil le chu karkhana thau du yong ha sha lang bat ling ba ga ni ga jinga ki la thau ru ye ga ji ac ga kan thop hadu khandai li kan hon seng phalang ka than lem bat ka sunjuk kirang ba snong dang area nak benta ban peteng ya ga jinga khon persya ya ki te ki karkhana handai kendit kan san hai kini ki khindet teo balala kala don ga jingki wen ji pat ba ka than West Coast Hills kham tam ki bana ka than Motion Road tang hadian ba ka city balai soi sop ta ki laingot ki noi lam jong ka sang HYC West Coast Hills HANM West Coast Hills but WYF Central Body kala pau teng kreng ba ki la weng no ya ka jing persya ka jongki ya ki karkhana ha sha lang ka bala pelong ru ya ka sang ki su bakan mi no na ka GAC Habai keren bikin untuk kubur hadian kata jingilang. Nakaliang jong chairman ka GAC uba evening nong siang ulaong ba ka jingilang da kawi kasur ka syemi karai bandang pene ya ka GAC haringkat ka jingas nok tilang jong kisan tli giseng ba kenthop ya ka HNYF FKJJP UHM WKSU bat sunjuk rang ba snong dang area. Shushu ulaong ba kala syem ru ya karai bandlek ya kendo yo SDO civil na ka benta bandlek wa jingtep halor ka report hakabai bat ka magisterial inquiry halor kita ki karkhana thang dewyong hasyalang bat ka GAC shen kan salik bani kendo LCM ka ki HEDC ban ujor hakabai bat ka jingjilai jong kita ki karkhana thang dewyong na ka liang jongi ki santli ki seng ki balai don mentalang hangani por tinang liang jongi mutasi da hoi garai la shimlang da santli ki seng bangin nang yai penek suai kani GAC bangin nang yai petelun ya kam jong ni GAC kumbang ila klei ban ila kular hak tu rali hakmat jong paiba kham tam hakmat ki khna school ki balawan ban kershan ya tu rali ka ba ngingila penlong haus na marja na yang thia ko shalang ti mentasi la shim ya garai ka ba ya mentasi por nagalem jongi GAC nginya ya shwa santli giseng ki bang ye don lang hangi nadu kentup ya ke FPGGP ke HNYF ke WKSU ke UHM rengkat ka jing ya don lang ka senjuk ki nong senchar snong undang area hagini gisni ki banwan ngin sayo no ban lay kendu USDO ban pan ya tu ka report ka bang ila de ujor shau ha ki te ki banai ki bala dep shwa banwan ka ni lockdown namar hatu por ulak plorengi ban ai no ya kata ka magistral inquiry ki jungu ban ai ka report hangi kinong alam jong ka GAC ban ha GAC baro koi henry ha tu por ka lockdown no ka lockdown ha baro koi ga ri india hai te de halor ta banta ba ngim sum yo su ya ka report ban hadin la bangila yo ya ka report na USDO ti ngin sa shim da ki pat kirai ba leasing in sa yo ro ban le kendu ya CM jongi namar bang UI ba ka council hangte producer council kilayo ban form thamai tina kalian jungi nila pen kre ban lek ban ya kendu wat UCM halor kiniki kam factory hapo shalang ti yaman tasipor na banta kiniki lightly kiseng ngidang ailap sway ki ba kenya pen bet swaya ka kam huri hura ga jongki ai ba maki kenya pen bet hapo ka yeng ga sem ga jongki tat anda ba kila ai da ka wei pat ka khubor ka ba kham shai bat ka ba kham bnia ngin se pet pat na banta jongki te manta sipor ka bon nagleng jongi nginang pene swai kini kisan tali ki seng ki bangila ya ti kumbangi i manta ka factory hang ti ka along kum ka yoba hang te po than lampar ki ong snong lampar factory la penyang kumba absan tali ye ting ngidap da ka jinglengo ka bakrang na kaleng jongi ka GAC
hak ju por kung ki nong sung sunong ni ka dong ka thani bor hoi ni iba kata factory hang ni po than jungi ni suthu ba kani ka jaka jungi kam dei ka industrial area tamba ki wanra factory ba da ki phop hutli nimtip le si hadian arlai snem lan hadian san snem kin wan spa telir tik ei ka jing kata ka ba ngingin yo ma na kata ka factory bat ke jing yo nong ke jing do nong te ndengi iba ka jing yo nong ni inyo iba tang ye kita ki ba kham he spa ki ba donling bat ki ba don ka jing dei ka ba jan bat ki bala ban business tang kita ki he spa ki ba don ka jing dei ti ka jat bat kita ki nong penya ye kata factory ndai duk sup unya unom yo ndai ke ka ba ki yo nong ta mo ki yo tang ya kata ka pollution la dei ha ka water pollution la dei ha ka air pollution la dei ha ka noise pollution te kita he kiri kijing penram na kaliang jungi te kumbang ila rai kum tuhi te baro santli giseng ngin penne bat ngin pen scam bat lengba li si ka jinge teli ki jungi ka bangin ya kersang paramangi bat ba kumbang ila kular yu ba ai ba kata ka jing kular ka jungi kan nom pen sapai bat kon nom pen leno ai bat nisuai ba ka jing pen sai ba khandiat lesi ki pajba ki don apeng ka jinglengo kini ki por ki ba menta ki ba PUE lengba ki kubor ki social media lesi ki don gat tu ni teli ki seng ki bala don apeng ka jingsha kano kum tu mo lesi la bandai ka la bandom dei ya kata nginom ong bat nginom pentho e ki tang ba ni suong e pi bat ni pen pa pi ba nakaliang jong isan teli ki seng nim don ye kum kata bat dalilairu nginom ngok bat nginom cek lai pi kumbang ila kular khma jom pi nginyai ne bat ngini yang scam bai haga nong rim kaba ngingin persya bai ya ki kok factory ki badon habu than salang marsin bana itu ki kubor na kaliang jongau sekretari badu chairman ngila ya persyang ban kontak ya ki seng ki badon nang ni ngila ya persyang ban ya mir jingmut tamba haga jing snow ba jongi snow ba kamdei bangin le kerki nomor balai tola dan idon kanu kanu kecil tuna kecil bakla nginya penbet shua para mangi yo kamdei ke basisya yo kata ka kubor ke bangi yo i kamdei ke basisya ne yo kadei ke basisya hadin bangila yo ban ya syong ban ya keren para mangi ngatrai ngin saya ai karai kata kapor kai ke banga pensyai kirang ba sani ki babun ki ba keli kanir pandai ke jing pensyai pat ba hak babun ki pat ba ngi yo i hak ki press ngi i bala thok ba om dei dan kini ki license kidang don su sekiwe kala penling a kipat ba kilaling a hendrai mentaling ba kani ke press conference na ngoban pensyai pi kipat ba ki riurang ba ki noksong snong jong ka than mo sinrod hiboro kawai bakum mengila yang nadu basdam habang i form kani ke GSC ngimsim form ha ka kamera ka bari ngimsim form kumbang ka tin pareng behind closed door hendrai ngiwan sepi pat ba man form ka hakar rali ke baningkong ke bangi ngiyayat ngilapoi hapo syalang katung ikren ki kentien e diri ngila khlei ki kentien ngatrai ki babun ki bapet ki social media ki kenmau ki kentien ki bangi ngila khlei bat lada ka dei yang i bangin syongno lani bangin wengno na ka GSC lani ba ka GSC kan dissolve no kanum jahiru hakikat kamera ki bakhang jungi lanu kum ginong yalam ngidon ka jingkit ka bakhiar kai ka bapen snow lingo kidon gitu ki license gi bangi yoi kidang don apa deng gejingnya penbet para maki na kalian gejungi ngasko tenang ba ka WKSU ke UHM na ta ka HNYF mangi ke FDGGP ringkat bagi senjuk ngidang yang hakaju ko nong rim kumbayang na duni kong kajingnya le ka nompat kut ngilaban ong baling bagi ni ki ki jingja kandang ai men siam yangi banginya le khamba susu kapen susi yangi bagadon ko keseng Klamyo yang merjingmut nringi siyo ibe social media ba ngim dan benta syukur kerja. Takta kuliah ke kot kubor si long time ska bami ko ang ba the Islam the GEC for betrayal. Kakta ha nganga di sekretari juga GEC kakta ha. Kan EU menginya kendu bat ni minya keren. To kila mi kila bandon la kajong ka ideologi la kajong ka jing trekam ya kata ngingim sngo e. Tambang sngo ba ngila ya trekum sipara. Ngidon hadu kendai sen kum sipara ngilalet hadu ban pelong igarali ngilalet ya kaban kenraru yaki bat kadi kasien ka baningkong haka history jong kasyalang kabang ngilet ban kenra kabang ngi yu dak haru pet
Hendrai man kapur ka bangingilit ya salang teng-teng watang ban pelong meeting ru ngimyo. Hendrai ha katu kesin. Katu milai ha ka jing sungo ko jonga ngaku ban pensyai kumni ka jing penslam ka jongi na liang kinong yalam juga GAC ban pensyai halor kini ki kubor ham saya lani ki bangi yo lingba ka social media lingba ka press baya kini ki jingja kani di kesni menta ka bangi ngisim hadin ka bangi ngilayai up ngilayai tuat jingmut omdei ka bangi ngisubam jaklut kata di gajik pensyai kan mau pat ba rengkat ya ka sorkar ka badang donru ya ki try factory kan di ka kubor ya ki ba ka jingyele kampat kut ka jingyele ka bangingin persyai ka factory kampat kut omdei ban ong ba ngila don naka khandai ngila don stangsan bahkan kan kutno andre ngan ong ya pi kini ki jingja ki kidang penlong rang ba susu ini kidang ai susu ini ka jing start kumno ya ka bangin dengia ki kam syakmat ngimtip ya ka ai jing temu ka baselender ne odon manure manu ba play ka game ban penprai ka GAC yang ni kata ka ditang kali si ngimla ban ong kalong 100% ne am tang ba odon manure manu ba play game ban penprai ka GAC namar ki yoi ngingila klan kan mau tang kani gawai lagi dei ban yen haka meeting ka bangingi jukran na kapor sa kapor lagi dei ban yen ngin hab ban yen sinrang hadu ka bakot lada kan dei ka GAC ka bangingi hab ban dissolve na ya ka GAC kan mau ya kani gawai kanum dei tang mangi para GAC ngin wan sa piu pat ba ban kali dei ma pi ba ai men sim ki dei ki long kemi ki dei ki kena school kidai ki riurang ba jong dong ka than syalang ki ba ai men sim yangi ya ka bangin penya ya ka kam syakmat ki ba ai men sim yangi ya ka bangin trei bon wan ra ya ka jimpha